Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Jilla Meghalaya ka khatwai tarik ubna jemmang arajar arpuwai kala sakhi bahado khandaingot kibreu ki badan ye ki wai pat ki jingpang bat ki balaya bedru ye ka jingpang COVID-19 kila khla no nakani ka sla perthai ha kini ki arpu kanta bala lejno katkum ka jing ai jing tip jong u Director of Health Services MI u Dr. Amanwar kini ki bala khla no ha ka shipho bat ha ka khatwai tarik ubna jemmang arajar arpuwai ki kenthop ya saungut ki kenthei bat sangut ki shinrang yakini ki bala khla no ha ka shipho tarik mentau bana jemmang arajar arpuwei latip kerteng kum ka kong paroti lato ka bala sau phukndai snem karta ka kong michin rambai ka bala sanphu ar snem karta uzingim luikham ubala khandai pu sau snem karta ka kong ribhalang sangon kabala lai pu pras nem karta ka kong marwins em kabala san pu pras nem karta ban uba Augustin Lingdo kenshi ubala san pu pras nem karta kat bayo uwaipan ubala khla no ha ka khandai trik mentau bana jemmang arajar arpuwei latip kerteng kum u Cornel Marang ubala hanyo pu ars nem karta bat ye ki bala khla no ha ka khatwei trik ubana jemmang arajar arpuwei latip kerteng kum u Bukar Son Sangma ubala hanru pu nyos nem karta bat u Prestarwell remai ubala arpu kundai snem karta